khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Synjuk ki Seng Samla Shnong Shiliang Um Zone Sepngi kum shi bynta ban kyntiew ïa ki samla ha ka jingïalehkai sports, hynnin ka sngi ka 28 tarik u Risaw 2022, ka la plie pyrda ïa ka lympung ïalehkai kaba la tip kum ka Second Inter Seng Samla Shnong Football Tournament 2022 halor ka phang Em ïa u Drok, ïa kaba la pynlong ha madan Mawthawpdah, Pyndennah, South West Khasi Hills District. Ha kane ka lympung la wan ban ïashim kumba 16 tylli ki kynhun jong ka dong ka thaiñ Shiliang Um, bad ïa kane ka lympung la wan ban plie pyrda da u Bah Sounder Strong Kaji, u kyrtong ka TMC na Mawkyrwat Constituency. Ka Synjuk ha kane ka sngi ka la ïoh ruh ban sam khusnam kyrpang sha ki lai ngut ki nongmareh marathon ba pawnam ka jylla, kiba kynthup ïa ka Kong Kmoin Wahlang, Bah Tlanding Wahlang, Hepstarli Lyngdoh, bad ïa u Bah Commander Shangpliang, uba dei u nongshna film ba pawnam bad u President ka Hills Farmer Union. Umsaw Domrisai. Umsaw Domrisai. Ngi sngewkwah ban wanrah ïa ka aware, ïa ka jingshai, ban pynshai ïa phi, ban kyrpad ïa phi, ba ngin ïatreilang, ba ngin ym ktah ïa kine ki bynta, hynrei ngin concentrate, ngin pynleit jingmut ha kaei ka sap kaba U Blei u la ai na bynta jong ngi ki khun samla jong ka dong ka thaiñ, lyngba ki football, lyngba ki sap kiba pher bapher, ha kiba phi don. Hynrei ki kren ruh na ka bynta ka jingïatylli. Bad kata ka jingïatylli ka don ruh ka daw ban wanrah ïa ka roi ka par ha ka dong ka thaiñ. Nga sngewkmen ba phi mention ban ong ba ngi donkam ïa ki jaka pule kiba biang. Nga sngewkmen ba phi mention ban ong ngi donkam ïa ki lynti syngkien kiba biang. Bad nga sngewkmen shi ka dei eh ba phi don ïa ka thong ban kyntiew ïa ka pule ka puthi ha kane ka dong ka thaiñ. Nga dang ïakren bad ki expert ki ong ba lada ki samla lane ki khun samla lane ki khynnah skul kim biang wat tang ïa ka bam ka dih ruh, haei pat ka jabieng ka jong ki kan kiew, haei kin ïoh ïa ka jabieng kaba proh. Ka donkam ïa ka diet kaba biang khnang ba ki samla kin ïoh ruh ïa ka jingnang jingstad kaba biang. Ïathuh kaei ka jingthmu ka jong ngi ka Synjuk haba ngi pynlong ïa kane ka program. Kaba nyngkong ka long ngi pynlong ïa kane ka program ba ngi wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng jong ngi ki khun samla jong kane ka dong ka thaiñ Shiliang Um ka jong ngi. Lehse phi lah ban kylli balei ngi donkam ïa ka jingïatylli. Nga ngeit bun hapdeng jong phi phin lyngngoh balei ngi donkam ïa ka jingtylli. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, lada phin peit hapoh jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi, nga ngeit phi i shibun ki jingduna hapoh jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Lada phi peit haba ïadei ryngkat bad ka lynti ka syngkien, peit ha kaba ïadei ryngkat bad ki jaka pule, ki skul, ki college, lada phi peit haba ïadei ryngkat bad ka umbam umdih, kiwei shibun shibun ki jingduna kiba ngi kum ka dong ka thaiñ ngi mad. Balei nga ong ïa phi ba ngi donkam ïa ka jingtylli? Namar lada mynta ngim ïatylli, haba ngi pan ïa kino kino ki jingdonkam na ka sorkar lane ki nongmihkhmat, uwei u pan sohphiang, uwei u pan sohjaw, uwei u pan jali, uwei u pan jasaw, ïano ngan ai? Bad dei na kata ka daw nga ong ïa phi ba ngi donkam ïa ka jingïatylli, ba ngin pynmih tang kawei ka sur, ngin kren ha ki nongmihkhmat, ngin kren ha ki bor ba dei peit jong ka sorkar, ba ngi kum ki samla, ba ngi kum ka dong ka thaiñ, ngi donkam ïa kata kata, ngi donkam ban shna ïa ka surok, ngi donkam ïa ka college, ngi donkam ïa ki skul hapoh jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad dei na kata ka daw kaba nga kwah ban ong ïa phi ki samla, ba ngim dei ban shu kut tang ha dupei, ba ngim dei ban shu peit tang na ki khmat. Hynrei ngi donkam ban mih sha madan, ba ngin dawa, ba ngin ïeng ngin ïatylli na ka bynta ka bha ka miat jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ka jingthmu kaba ar kaba nga kwah ban ïathuh hapdeng jong phi ka long, kumba phi i kane ka theme sha ka thoh hangne, says no to drugs. To ngin ong em ïa u drugs. Balei ngi ong kumta? Nga ngeit phi la i ha ki social media ba u drugs u la jlei ha Shillong. Ym tang ha Shillong hynrei haduh ha Mawkyrwat ruh. Une u drugs u la sar na phang ïa ki shnong Malongwer, ki shnong Mawkyrwat, ki shnong Nonglang bad kumta ter ter. Bad ki shnong, kine ki shnong, ngan ïathuh ïa phi ba mynmiet mynïong kim ïohthiah ïohdem shuh. Balei ki don kine ki nongdih drugs kiba pynthut ïa ki imlang ka sahlang? Balei ki pynthut? Namar haba shisien ba phi la mad ïa une u drugs, hangta phi la kyrni. Bad ka dor jong une u drugs ka long kaba rem haduh katta katta. Bad lada phim ïoh shuh ïa une u drugs phin kylla bieit. Bad dei na kata ka daw ki samla hapoh jong katei, khamtam hangtei ha Mawkyrwat, namar bym don shuh ka pisa ban thied drugs, ki leh mano ki sdang ban khrong na ki paralok. Ynda ki la duh ka jingshaniah na ki paralok, ki sdang sa ban leit tuh. Ynda ki la leit tuh, ym banse ïa namar ba leit tuh, uto uba shah tuh u hap ban ïathuh ha ki pulit, hap ban pynïap ïa uto u briew. Bad dei na kata ka daw kine ki jingsniew ha Mawkyrwat, ban man ka sngi kine ki nongtuh hangtei ha Mawkyrwat la shah kat kata ka dukan. Balei? Ki don kum kine ki nongdih drugs kiba pynjot ïa ki imlang sahlang. Bad dei na kata ka daw ngi wanrah ïa kane ka team hangne ban ong em ïa u drugs. Namar balei? Ka shong ha phi ha nga, khamtam ha phi ki samla, ba phin peit pyrman ha man la ki shnong ki jong phi, ba phin ym ailad ba une u drugs un shu thied ha ka shnong ka jong phi. Phin peit husiar bha ïa ki briew kiba pynlah haba ki rung ha ki shnong ki jong phi, ba ki wan leh ïu, ïoh lehse ki wan ai drugs ïa ki khun samla jong ngi hapoh ki shnong. Tang hangta ka shnong jong ngi ka la kut. Bad dei na kata ka daw kaba ngi khot khnang, ba ngi ai khnang ïa kane ka team, khnang ba phi ki samla na ki shnong ki shnong ki jong phi phin husiar ïa kum kine ki nongwan ai drugs ha ki shnong ki jong ngi. Ding Wahlang, i Kong Kmoin Wahlang bad i Hep Sterling nangne na shnong Wathopdah. Kine ki la pyni lypa ïa ka dedication lane kata ka jingaiti lut ka jong ki ïa ka bor jingmut pyrkhat, ïa ka bor met, haba ki ïalehkai ïa kane ka sports ka jong ki. Bad mynta ki la long ki champion bad ki la ïoh jingmyntoi na kane ka sports ka jong ki. Balei? Namar ba ki lah ban kiar na ki jingdih, ki trei shitom naduh dang step haduh da miet. Kumta nga kyntu ïa phi ruh ki samla ba haba phi sngewthuh phi don ha ka sap ka jingïalehkai football lane ha kano kano discipline, kaba kongsan eh ka donkam ïa phi ka jingaiti lut, ka donkam ïa phi ïa kaba phin trei shitom. Phin ym ngeit, phin ym ngop ha ki jingdih kiba pynwai bapher bapher. Bad khamtam nalor kita kiei kiei baroh, phin ïaid ryngkat ryngkat ïa ka jingpule ka jong phi. Namar bun ki samla haba ïalehkai football ym don por shuh ban leit skul. Teng teng bang noh na ki klas ruh, pep noh na ki klas ruh, tang ban ïalehkai football. Hynrei ka future kim pyrkhat shuh ba ka jingpule ruh ka long kawei kaba kongsan ha ïa ki, ïa ngi kum ki khun samla. Te na kata ka daw nga kyntu ïa phi, to ngin ïaid ryngkat ryngkat ka sports bad ka jingpule ha ka jingim ka jong ngi, khnang ba ngin kiew kum ki samla hapoh jong ka shnong ka thaw, hapoh jong ka dong ka thaiñ, bad hapoh ka district bad ka jylla hi baroh kawei. Sorkar ka ju ong, wat dih drugs, wat dih duma, wat bam kumta kumta. Ngi sngewtynnat. Smoking is injurious to health. Lane ka jingdih sikret ka long ka jingma ïa ka koit ka khiah. Ha kajuh ka por pat ka sorkar ka shah pat ban die ha ki dukan. Ngam sngewthuh shuh. Ka sorkar um lane. Shipang ba ong wat leh ïa kata, shipang pat hapoh dukan ki die lut baroh khoit. Die sikret lut baroh, katba jingthoh ki ong, smoking is injurious to health. No smoking, no drugs. Drugs ruh, ïa u bym long ban dih drugs. Hooid, ym shah ban dih drugs. Namar ba u sniew ka met jong phi. Namar tang shu dih drugs lai sien, phi sa khlieh phi pynkulmar, ym dei te lade pynkulmar ka ïa ka sem ruh. Ba phi ïa nang kynnoh ïa ki ba dih drugs namar balei, ki mut ban dih, ki mut shu mad ka jong samla, nga la mad kma kumba ka la ngat bym lah leh shuh. To ka kiad da mad, da lah ban dih, u drugs nga ïa phi, wat leh bakla ba para jong nga, bakla u drugs. Phin babe, babe ruh shu long tang tang da ki slem. Te ka sorkar ka ong no to drugs. Katba la shah kem drugs mynstep, shibit mynmiet la lait. Kane ruh kaba shem jingeh bha. Mynstep shah kem, janmiet la lait. Namar ba kata ba ki khot kata ka Narcotic Act, kaba don hapoh ka Meghalaya Narcotic Act kam dei kaba khlaiñ ban ong ba lada phi dih drugs phin shah kem bad phin ym lait na jel da ki bnai. Kata ruh ka pynshlur ïa kine. Kaba lai nga kwah ban kyrpad ïa ka SSS. ba kin sngewbha kaba la shim ïa kane ka issue lyngba kane ka football tournament ban ong, hooid, la ong say no to drugs. Ong ruh ïa ki, ym dei ba phin ïa beiñ ïa ki mendih kiad, ki mendih drugs. Dei ban don ruh ïa ka rehabilitation center. Dei ban don ka center kaban sumar ïa ki, ban ai jingsneng ïa ki, ban ka ai ka counseling. Ym dei tang ba phi ong wat leh ban ka bym ïarap. Mo, jingeh jingmut ïakynduh. Ki bun ki aiñ. Hynrei haba phi shna aiñ ïa kata kaba ki khot ka Gambling Act lane kata ka aiñ khalai mynta, te shna ruh kein ki aiñ kiban ïada ba dei ban don kita ki aiñ lane ym dei tang ki aiñ ban ïada ban ïarap ïa ki samla haba ki ngat la kum kine ki gay. Ka government ka dei ban don ïa ki rehabilitation center ha man la ki district. Khnang ba long ba kan ïarap kein ïa kane ka jingeh kaba ki samla ki ïakynduh. Nga te ïa ki samla kiba ngat ha ki drugs ha ki kiad, nga isynei ïa ki ba ngan thaw ki lad ki lynti ba kan long u nongïarap.